Ka Seng Kur Dkhar ha ka jingïalang kaba la pynlong mynnin ha ka shnong Pyrtakuna ka la don ruh ka jingpynshai sha ki paidbah shaphang ka Kur Dkhar na ka liang u President ka Seng Kur Dkhar Central Body u Bah Harvis C Dkhar u la pynshai ba ki don katto katne tylli ki jait kur ba ki kam ba ki dei ki jait dkhar wat lada ïa ka jait jong ki ha ki kot ki sla pat kim dei ki jait dkhar. Na ka liang u President u la pynshai ba tang kito hi kiba dei shisha ki jait dkhar ïa kiba ka jait jong ki ha ki kot ki sla ruh ka dei beit ka jait dkhar, tang ïa kita hi lah ban pdiang ba ki dei ki jait dkhar. Bad kamjuh leh ha jingïathoh wa ka kur ka jait, kamon u im, kamon u lai, kamon u khih, kamon u khani, ka sñiaw ni waroh. Te ym kwah de u ban shibun kyntien. Hynrei nga duh iwi donhi wa kwah u e ha phi heini por. Kam ki pasoh, kam ka pasoh yong kani ka jingïachem yong i ne. Kam ka Seng Kur. Bad hajooh por kam ka Kur Dkhar yong i hi waroh kawi. Ite toh ki kyntien im sngi. Iwi i kam ki bru ha sla pyrthai ni toh lai lang bai. Ite toh mani, toh kynthai shynrang khynroo khynnah. Ki kyntien im sngi ko kwah u buh ha pyrdi yong phi heini por. Toh man phi ki bru ki wa tip bru tip lai, ki bru ki wa tip kur tip kha. Bad kamjuh leh ki bru ki wa tip ïa ka hok ïa ka sot. Neite daw kam ka Kur Dkhar yong i ko da ïaleh u pynlang waroh kawi ka ri Jaiñtia. Ïoh ïoh i u em ha kawi donhi ka satri, kate toh ka Seng Kur Dkhar Jaiñtia Hills Central Body. Ha kawa ki nongkreh kam yong ka toh em lang ki waroh na East Jaiñtia Hills, kamjuh leh na West Jaiñtia Hills. Ïa kreh lang i ha kajuh ka satri yong ka Central Body. Ko wa man nga kam u President u pynlai ïa kani ka Seng Kur ka yong i. Te khana ka jia ha jingïatoh wa ka jinglaluti yong kani ka Seng Kur yong i. Ïoh ïa tip lang i phi waroh leh chini. Wa ïa kani ka Seng Kur yong i da seng naduh u snem 1999. Da kiti ki waheh yong i ko wa bun ki em de ki. Dang em ki katni kat kam wa tip o, dang em ki sa ar ngut le ngut donhi. Ta pyrdi yong ki jinglaluti yong kani ka Seng Kur yong i bun ki jingïathuh. Em popo de khie ko wiar ro. Hynrei Blai Tre Kynrad em e wi i. Em ki katto katni ki kur yong i ko maya kur skhiat. Mong na West Jaiñtia man, East Jaiñtia man, hei tei por toh duh na Jaiñtia Hills waroh kawi. Ïa mih i sa khmat. Dep ni te ïa pynim biang i ka Seng Kur ka yong i. Kynmaw ha u snem 2017. Sdang i man ka jingïalang paidbah wa heh bha ha Jowai hei. Te nei te ter ter ter. Poi ha u snem 2020. Ïoh i ïa ka lympung lane ka dorbar bah ïa ka kur yong i. Hei tai ha Raliang. Ha kawa da ki hajar hajar ki kur yong i na kylleng yong ka ri Jaiñtia ïa wan ki ha katu ka sngi. Te da ïoh i leh ki jingïaklam kawa ong u shaniah ne ha jingïatoh wa kata ka niam ka rukom, ha jingïatoh wa ka politics, ha jingïatoh wa ki kam yung kam sem. Ha kata ka lympung yong i da ïoh lut i ki nongklam ko best best. Naduh ki pastor, ki phadar, ki waheh, ki rangbah yong ka niam tre, ïa klam i, ïa sngewthuh i. Te ïoh naduh itu skhem kani ka long, kani ka man ka long yong kani ka Seng Kur ka yong i. Ko wa da siang tre i kam ka Seng Kur Dkhar Jaiñtia Hills Central Body. Te ite toh ki jinglaluti yong ka Seng Kur ka yong i. Te kam ong ai phi ne wa hi ha kani ka unit ka yong phi, ha kani ka circle ka yong phi, ko e pyrtuit phi ka Narpuh Border, Seng Kur Dkhar Narpuh Border Area Circle. Te ka wan da sñiaw naduh ne ka jingbatai ko ka mon, ko man ïa i haduh ïa them ne. Sñiaw kmen haduh kate kate. Nga skhiat mem u tip o iwan iwan mo, hynrei ka Seng Kur Dkhar in East Jaintia Hills. pynman ko khana u Vice President yong ka seng kur na East Jaintia Hills, u shaniah, la ong ïa nga, Malot, kitai ki bru sitai da kwah ki ïa emlang hapoh ka seng kur. Pyndap ïa nga da jingsngewkmen u khro bha. Ym toh ïa dei te le. Dang em shuh kiwei wan le ki chnong, u daw le ine ini, daw le wai ki unit. Te kite toh ka jingkhublei ko kyrpang ïa u shaniah u da maya skhet ïa ka kur. U la lithuh liwat ïa phi shane. Kamjooh leh ym toh haduh shane sha East Jaintia, hynrei sha West Jaintia shatai ruh em bynta. Te ka jingïaroh ka burom sha u shaniah u wa da chim ïa kane ka sienjam ko wa pynïoh skhet u ïa te maya kur yong o. To ym klam shibun kyntien. Te lem hi ka sneng ki kyntu kate dei hi ong ïa phi. Ko nyngkong toh kate toh man phi ki bru ki wa tip bru tip Blai, ki wa tip kha tip man, ki kha ki man ju ho mynli. Da lei lei phi ki kynthai hap sngewthuh phi ïa kata ka kam tip kur tip kha. Sa kawei kwah ong ïa phi wa kam ki kur, ka jait ka kynja yong i toh ha phi chong ha phi ki kynthai. Te ïa ki kha ki yong phi ham ju mynli. Maya ïa ki kurim ki yong phi, ïoh u lait ki ïoh beiñ ïa phi. Ïoh u lait ni maha nga ho ïoh da lai kylleng ka ri Jaintia. Ïoh ki kynthai yong dkhar ngi bun sien ju cha leh beiñ ki. Te pynban ki nga u pyrkhat ong o boi wa ym tip ki maya kurim mai. Ni te daw ïa phi ki wa da heh ki khynroo. A ki wa da em khon em nat, wa daw ki khynroo wa daw ïoh kurim leh. Chim ïa kane ka jingïohi jingmut ha ini i por wa maya ïa ki bru ki wa wan pynroi ïa ka kur ïa ka jait ka yong i. Kamjooh leh u burom hi ïa kita ki kha ki, ïa kiwei don ki jait kur ki wan pynroi ïa ka kur ka yong i. Nangta daw ki kynthai waroh kane toh ka kyntu ka kynrong ïa phi, u sngewbha phi u chim ïa kane, u maya ïa ki kur yong phi, u maya ïa ki kha ki man ki yong ki khon ki yong phi. Te to sa iwei wan i wa ki nongklam ne ym pu em bun paw ki. Te man leh ki bru ho hei man bru em ar tylli. Ong ki ka jingstad wa ka jingtip. Hei ong phareng ong ki ka wisdom wa ka knowledge. Te la duh i stad lam hoi lam em ka jingtip. Duh i jingtip lam hoi lam em ka jingstad. Te ka jingstad toh ha ka pule ka puthi. Khamtam ïa ki khon khynroo khyllood. Te ka jingtip wan kate toh ka em kam duk ïa uwi pa uwi u kur, kur khar ïa uwi. U tip i kam mon u burom ïa ki wa halor, ïa ki ma ïa ki woh. Nga hei ïoh katni da lai ngi ni ka pyrthai stad katni. Ïoh wa ka kini ki khynnah ym tip de ki burom ïa ki ma ïa ki woh ki yong ki. Da sñiaw ki da stad ki, ki da ki hajrong. Ym toh de i hok. Mem de u man ki wa tip ïa ki ma ïa ki woh ki yong ki. U burom ki, ki kñi ki yong ki. Te nga ngait skhem wa kani toh ka nuksa. Ka wa ym hau tip phi, ym toh ym hau em i duh i stad hi, toh em phi leh ka jingtip. Ka mon u burom ïa ka bei u pa, ka mon burom ïa u ma ïa u woh, ka mon burom ïa ki jan yung ki jan sem. Bad kamjooh leh ïa kiwei la wan ha ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Te ïoh man hi ki bru ki wa em kata ka akor ka burom. Te ton chim ïa kani wa ym toh u tip i duh i stad don hi, hynrei toh u tip i leh ka mon u burom ïa ki wa heh ki yong i. To hei jingïatoh wa kata ni ka jingkylli ïa u Poimon. Ïoh phi katkam wa tip. Ha katkam ki jinglai luti ki yong nga. Wa lai luti da slem bha ha jingïatoh wa pynlang pynlum ïa kani ka seng kur yong i hane Jaintia Hills waroh kumne ti por dang ong ka Jaintia Hills. Katni da man East wa ka West. Te ha ka jinglai luti yong nga chem wa ki kur ki wa dang e da ki kur sin mo, ki kur sin. Kam shaitai cha thaiñ Tuber. Em kite ku e ki yong poh seit na. Em ku e ki yong kyndiap. Te kitu buh jingeh ki u liwai unit kam ha kitu ki chnong. Dep lai chem wa ki, Em ko ong ho im ïa dei kylla. Em ko ong ho ta i daw leh affidavit i. Ïoh kylla noh i sha ïong dkhar. Da bun ki long kylla khamtam kiti ki ïong khyndiat. Te hynrei kiti ki ïong kwah sej em ko wa kwah kylla em ko kwah kylla leh. Te hynrei ta ha jingïatoh noh kiti ki por men. Khana ïa phi story kata toh ha chwa wa pyngkha im ïa kane ka seng kur ka ki khut ki por men. Da wan ïa ka jingïalang leh ha ka general meeting ko man ha u snem 2017. Te ha kata dei pynsñiaw ki. Te katwa ïa pher ki ktien khlieh ïa phi. Nangta da ong u por men nangta u por men. Ong u por men te mut u por dkhar mo. Por dkhar mo te ka mon mo se di ïong war. Nangta da te por se te khut ki di por men. Ïa phi katkam ka constitution yong i. Kani toh ka constitution yong ka seng kur yong i. Ko daw phi ha kani ka sat ki yong phi daw e ki bet. Kani toh ka constitution da thoh che kani ka mut ong president yong ka East Jaintia ne da ong wa i toh duk wa thoh yong dkhar hi wa i pdiang. Ha kani ka seng kur yong i. Te kitun ko e, che ki wan ki kur kam ki por men. Katkam wa tip kani toh ar kur hi kum ïa dei kylla. Kita toh ong ki ki por men, ko em hangta ha Nongtalang, wa ki ïong wai ne ko em ha Nangbah. Te em ki daw kum ïa dei kylla la. Hynrei ha jingïatoh kani, i kam ka central body, daw pyrkhat ine ni, wa ïa kini ki ar tylli ki kur. Daw buh i dei ki kyndon, wa ïoh buh hi i wa mhoi shong kha shong man wa kini ki. Duhai nga ong ïa phi, ha ini por, wa ki ïong rmen, ïong por men, wa ki ïong wai ki ti ong hi Jowai, mhoi shong kha da lei lei. Ïoh hi tip ne ni mesti man ko wi. Kata toh ka jingchem ka yong nga ka jinglai luti. Wa da dep ïa confirm, wa da dep ïa klam wa ki. Da ong ki pli nga im ïa da kylla dkhar. Namar ha ile, em dang em kani em tre, im ïa dei ki u loi u law ïa kata ka jingkhut sien ki dei por. Ne dei daw, ne ki kam te, hynrei ïa kita ki dei ar tylli ki kur hapoh Jaintia Hills, mhoi u ïa shong kha shong man. Okay, kita ki ïong poh sej, kita ïong khyndiat, kita ïong dkhar ïong i hi, tang wa bun hi mut kam ba ki ïong dkhar hi na se. Tang wa kita le, le jia u chem phi, mut kita le mhoi shong kha shong man. Duhai ong phi ïa te. Te, kita dun hi nga tharai ïa, poi man da chem nong ïa te. Tang poi man tu tu. Oh, da chem nong poi man kate. To, ha jingïatoh poi man khana ïa phi. Nga lai tyrang blang. Ïa chem u ki hei tai tyrang blang. Hei tai tyrang blang. Em ki ar kpoh among no. To. Ko wan na Nartiang. Em shi kpoh, tyrang bun. Em kita ko wan na Sylhet, na Shillong. Hei ta ong ki, i ki dkhar Nartiang. Ki dkhar Shillong. Kam te na poi man? Ha. Te mut man hei ta ha i ki ïong dkhar i ku e ba pure i ïong dkhar toh duh ha Nongtalang noni. Duh ha Tyrang Blang noni. Ni te daw na Tyrang Blang te wan ki ha Kuliang hei ni. Te na Kuliang ni ni em hu tu u ma mo. Ni tu sai tu. Oh, ma kino. Oh, te dang em mo hei ni ha Umkiang te. Da wan ïa chem ïoh o le. Shibun ki ïoh no ma kino. Te, ite toh ki jingpynche, ha jingïatoh wa kini ki wi tang ki kur. I toh ka kur khana ïa phi, ka kur ko bun doh hapoh Jaintia Hills. Lam pule u leh ka census la, hynrei ka kur ïong dkhar i toh ko bun tam hapoh Jaintia Hills. Bad, hynrei sa kmen u khana ïa phi, u im em bun kur i kam ki wi tuan mo. Em kita ki ïong Susngi, ïong Lamare, ong ki kam kur ki na. Wa kita ki ïong wan, kita ki wi ki ar ha ïa kam ki. Hynrei im em, pure, ïong dkhar, ïong dkhar. Katkam constitution, kam te lai. To, ym pynslem de por, nga tharai u poi man ïoh jingche u, te da che u ïa te, te ïa chim ïa kani ka jingpynche ïong nga, wa u man ka ïoh u tip hi, ne ni mynstep man ko.